Kani kadai ka All India Radio Shillong ka khubor an pulia phi dei Mary nongkanti walang. Kimar ki bakongsan jong ka khubor menta ka stem. Lejungo Menteri Rangba ka Meghalaya konrat ke sangma ka South Garo Hills ban khmi ka trek ka ha ka jing khun COVID-19. Penbena ka sarkar Meghalaya bala penjen surya ka lek ka wan ha ka jela bat kam don shu ka jingkhang ban lek na ka wei ka district sha ka wei pat. Mangga sarkar India ar lak kelur tingka ban kershani ki nongrab ki bala do nong shibon ha ka jingkhe jong ka khlam. Ki khubor ki babnia. Menteri Rangba ka Meghalaya konrat ke sangma menhin ka sngi ula lecha South Garo Hills District ban let khmi ya ka treka ka ha ka bai de ba ka jingte la kam yok nyang jingpang corona bat ka jingeda na ka jing sapriang ka jingpang. Menteri Rangba ula le jingo aru ya ki quarantine center ki badan ha ka teka district bat ula yo menyekran bi ki brio ki bahap sa ha ki te ki yeng. Ha ka jingelang Menteri Rangba ula ekran halor ka jingnon kam ban sedang no e ka treka ka ban pen klan biang ya ka yo ka kot bat ula pen sngoru ya ka jingdon kam ban kam pikir ya ka khlam hau pot usam kari. Wong basisin bala pli ya ka khai pateng ha khapot ki brio ken sa sedang ban wan che Meghalaya bat deban long bala khre lepa la dami ka no ka jing e ha upot usam kari. Menteri Rangba ula penti kenaru baka sarkar kan sa penbiang sa artli ki kalikit nongpang ha South Garo Hills District bat an sa kershan pisa shosho ya ketika district ha ka jinge khunjongka ya ka khlam COVID-19. Ka sarkar Meghalaya menhin ka singi kala penbena bala penjen surya ka lek ka wan ha ka jela ha ka ba kamdan sho ka jingkhang ban lek na ka wei ka district sha ka wei pat ha ka por mensingi hindrai de ben beteng ya ka jing pen million banya paji para brio ka jing pong ya ki mask ba ka jing sat ya ki kiti barabor. Ya kanila pensengau do sembut Menteri Rangba ka Meghalaya uba Preston Tensong. Uba Preston Tensong uong baka sarkar Meghalaya kala shim ya kani ka rai hadin baka sarkar India kala penjen suri ki kendon trekam jongka pakhangdam hakari. Wala kata ulo ong baka jingkhang ya kala ikawan ha pedeng ki jela kandang sa kumju. Anaila de ka jingya jongki kali ha ki surok sanpo na ka shispa. Ya ka yodo ha Shillong andang khang shwa menta hadin ba ladap ya selok bat ka KHADC kumjuru bat ka himam lim. Uba Preston Tensong le thuru ba menhin ka sngi la lapsa iwe ibrio na Meghalaya ibala yo yo khnyang jingpang corona bat idei ba shu one pai na Uttarakhand bat ibalong try na South West Garo Hills District. Kibor badai khmi kin sapan kenria no yiti nong pang sha ka hospital COVID. Ha Meghalaya ha bakhen kilum kidan arpu prangut ki brio ki bela yo yo khnyang jingpang corona tat hadu menta. Na pedeng juki khat arngut ki la yo ya ka jingkot ka papura ba kidang sa khatsan ngut ki badang don ya utei ukhnyang jingpang. Palat khatwai hajar praspa praphongut ki basa shabar jela ki lawan phai sha Meghalaya hadu menta. Ha kita yau ki bandang wan la khamilenti ba kindang wan sa paisa kumbah riu hajar ngut i Asia Meghalaya. Haba pentip ya kani Menteri ka tanat jong ka ka khia ka sarkar Meghalaya ba AL hek uong ba tat hadu menta ka Meghalaya kala la ban penyat bahaya ka trei ka ta ha ka jing kon persya ka khlam COVID-19. Uong ba ka jela ka don palat shispa tli ki yeng bala bu kerpang na ka benta ki to ki bawan na shabar jela. Ha ka jokopor ka sarkar kala penbiang ru ya ki Corona Care Center bat ki Community Center. Ha Manipur nyawut ki brio ki batrai shabar jela ki balawan phai shala yeng dangshen na shemba ki la yo yo khnyang jingpang corona. Ka khubor sarkar ko ong ba menta ha Manipur ki don praphuai ngut ki brio ki bala yo yo te khnyang jingpang. Ha Senapati district iwe samla ibarang khanyo snem karta bat sa iwe pat iba arphun reu snem karta ki badang shiwan phai na Chennai ki la yo yo khnyang jingpang bat ki don sa arngut ki we pat ha Bishenpur district ki bala yo kempang bat ki dei ki badang shiwan phai na Uttar Pradesh. Katolong khubor ko ong bala penlong ya ka jingwat benya ki to ki brio ki bala shem ya kendo ikite ki nongpang ha kini ki sngi ki bala dep kat ba ya ki bashitom la penkit shaki hospital ban yo ya ka jing sumar ka badan kam. Ha Manipur ki dan salaingot ki brio kin thopru ya ka wei ki kenthai ki ba dawan phai na Delhi Uttar Pradesh bat Hyderabad ki blood test COVID-19 positive ha rims Imphal. Na ki praphuai ngut ki brio ki balayo pang COVID-19 ha Manipur khatwai ngut ki layo ya ka jingkot ka bapura bat ki bashitam menta ki don hinyo phongun. Kini ka khubor kawan shapi na ka All India Radio Shillong.
Ka sorkar India kala shimi ki katto kani kila trekam ki bakerpang banyarap ki nong rep ki bala mat ya ka jing do nong ka bakraw namar jo ka klam COVID-19. Ka sorkar kala mang ar lak klur tingka ban kersan jing rap na ka bentai ki nong rep lingba ka kisan credit card. Haka jo ka por ka sorkar kan sa airu ar hajar tingka shibenai ki nong rep hapo jo ka scheme Prime Minister Kisan Yojana. Kenang ban penyo biang ya ka jingklan ya ki tiar ki tar ki ba ki nong rep ki don kam ha ka tre ka ta jungki la ple ya ka wai pat ka scheme ha ka ba la mang shilak klur tingka ban thiet ki kor ki bala ban bo ki mar rep khanang bakin la na ka jingput katna tre kam jo ka sarkar India ka badai pe ya ka kot ka khia ka la pensngau ba ka jingyo jingkot jungki nong pang COVID-19 menta kala kieu sha ka sau hunyo point nyo hnrio na ka shispa Menen kasi sa hajar hendrius pakat sangot kinong pang kilayo jingkon. Habakhen kilom kumba prapun hajar ngot kibriyo kilayo jingkon naka jingpang COVID-19 hari India tat haduk menta. Katanat ka bakmi ka kwat ka khia ka ong baka sarkar India kala shimi kila trekam ki babon da ka bay tre ringkat bagi sarkar jela banyada badan penduna ka jing sapriang jong uknyang jingpang. Ha Assam ka Advisory Committee balalam khmad Subhash Das ka bawat lat ban penklan biang ya ka yo ka kot ha ka jela kala ay ka kai phot jongka sha menteri rang ba Sarbanand Sonowal ketika komiti kala ay jingmut ya shibon gila trekam ki bala ban penklan ya ka yo ka kot ha Assam ka bala syakta da ka pangklam COVID-19 menteri rang ba khamashwa ula thung ya ka komiti trekam ka bekentop prangot ki dekot hapo ka jingilam jong officer IAS bala shongthan Subhash Das da ka jing thmu penklan biang ya ka yo ka kot ha Assam hapdeng ka klam COVID-19 UMLA ke BJP na Meghalaya ba EL Heng ka siula ay kublay kitbok kitruang ya menteri rang bado ka Narendra Modi ha ka jingdap shisnem jang ka sarkar jang ha ka sin ka baar habakren halor ki jingshim rai jang ka sarkar NDA ki bansa kan mau ka history uba EL Heng ong ba ka jing pendam ya ka kendon an lais pa nyopo kalawan rai ka jingklan ba ka mensim yatli ha ka ribar ka way ulo ong ru ba ya ka rai jang ka ying bishar ba khlido jang ka ri halor ka Ram Mandir kala penwai sendon ya ka jing ya kan art ka bala ne di kis pasnem nalor ka tau ong ba ka jing penmi ya ka Shuki Chief of Defence Staff kalong ka AKA ka bala laban penurlong ya ka jing don kam ka bala slemba bat ka ni kan serap shibun banwan ra ya ka jing jan ka ba khamba hapren ki kin hun shipai ba per uba EL Heng ong ba ka jing penmi ya ka Jal Jeevan Mission kan sa penyo ya ka jing sam di ka babiang syapalat khatsan klur ki longying longsem hakithan nong kendong Menteri jong katanat ka khot ka khia ka sarkar Meghalaya uba EL Heng ong baya ka rai ban penmi no yo Dr. DM Thapa na ka kam shakri ko mu director jong North Eastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences NEGRIMS kadai ka mat ka bala ne la slem bhamanta Wong ba ka rai ban weng no yo te director la menjurlang da ka governing council bala lam khmat do menteri jong katanat ka khot ka khia ka sarkar India Harsh Vardhan Laban pengenau biang hangne bau Dr. Thapa ula yo ka transfer order ha ka janmiet jong ka singi sajan. Dr. P. Bhattacharya un shimti kamenta kumu director Bashipur jong ka Negrims. Hadin ke jingkhang dam ke balane apalat arnai hakari menta ka sarkar India kadang penkre iki kendon trekam iki ba pentre anda la penjen surya ka jingkhang dam naduk ka pratrik ujeliu ki pajong ke jela Meghalaya ke pidyang sobha ya ka rai bala shim da ka sarkar India ha ka ba kaladan ka jing penkre ban pleno iki jaka ai jingi kai ki dukan bam ki jaka money blay bat ki yau ki han ha Meghalaya ki don Khatsan ngut kinong pang COVID-19 bat kar ngut ki wepat kila yo ya ka jingkot ke bapura kato kani ka khubor kala kut bakala wan shipi na ka All India Radio Shillong sa shipor kata ha ka por prabaje nginya so baka Delhi station na ka banta ka khubor ha ka tin Hindi ban penbo da ka khubor phareng ha ka por prashiteng kani ka de ka All India Radio Shillong sngo bhaban amantai ki khubor na Delhi